kum ni ba sedang kum ka Jason samla balang Yesu ki ban ayu yu play ba beli snei bi lam gi bi lap long kum ni bi long ba kam tam pun yo ki ne galat ye ki ban shakri play le ban gilat jong de juk ba ge por ka ba munta ba kam tam de jan miet ba gi yo de galat ban perlong ni Jason yelap ke pelong ru ka siu trai berpang nai ke bentai ki kami lap bagi commission bal pembai berpang lagi KGP assembly ke bila kum ka mission and evangelism Sunday pada kira ke por gi tuma kata nak lagi kum ka Yesus sabla balang presbyterian dong jeri gi pediang semua pi baru i prabangai po jeng balang ki prasamla pada ki wairu ki bala ki banis no ri gal ban gi ki jing syakuri lingba ki ke YouTube channel jong ka Yesus samla jong ka balang pada ngi skam gi yo man ye ki jing kru jong blai lingba ki jing syakuri jong ka janmit i pediang baru kamtam de por i bro ini simenta kamtam de kamta jong i Reverend WK Hujan i bala plat ju ke por ko jong i hagde ke janmit ye ke bandar kan lembat gi pat kamtam ban sim ye ke bentar ke bakrau bad ai ke jilap de ke kedien ke jong blai de ke shibo i pastor Hujan i de pastor in charge jong ka balang put muri bagi ke janmit yang yu blai bagi lap ban yo ipi ban sim ye ke bentar bad ai ke jilap ne ke jishan ke kedien ke jong blai de ke por sabngia ya shwai prang tu penda belang ke jing tuai ko pai ba mreng ngai ngui me blai ke janmit bar belong blai uju blai menden menta ba sibom jukut bagi ke por ngai skema trai mi i ke janmit begitu ne ke jesa gelap beri semialam ye trai no besang da wai no jongka ye ngai sem ken long da ke jelam jong bensi jong ma sku jing tuai Chris ngi pan amen dengan dia petang jika baria mani blai ke por daga bangini shimda lagi jiroi light spark type pendai light spark nyup nyu men sim jong nang lej bah dia ke jiroi imes es marngar in shim ke jing benta ban pulin ke ktin ke jong blai ban kum jirun bu ha ke jing duai men sim jong nang lej kilom ki ba dang san kim long kam kim long kam crow ya ki wei pa la la jing she ting pan bom ngen ki ju pen ngen ya ki basa ki long kam crown ya ki wei ki jing man ka ju ka por u play ka ju ka ktin jing in ka jing ai ka jing ru ha u na men parim ding plon jonga bun chan jing tong it jong ngaru ya ka jing ai na boneng ju nom kim la pento to nagpor swamin pendam lang kmal jong blai jing duai tong skam shashkor tin jong blai panglaban siam kasti upol siginong korean kalnong kabahan reu khot kabar phau kumjuru na kasti upol se uthi muthi kalnong kabasaw khot na kaba arphau kumjuru na ka kitab jing punpau kalnong kabalai kan khot na kaba arphau ba na ka kitab jing punpau hi kalnong kaba arpu ar kan khot kaba khat ar
Namar lathit no yapi da kadorba te namar kata to pendon burom yo blei hakamet bat hakamen sim jong pi kibalong ki jong blei to ye ne scam haga jing duai da ka ba apsarai hakata da ka jing aingu namar kata kapor kanja haba kin sa skor ya ka jing kai bajanai Ndrei haba kidon ki skor badai kin ya kanton halade ya ki jing kai kat bakum ki jing kwa brai jong ki hi hakmi ngayeng ha jing khang bat ngatin na daw no noru un pli ya kata ka jing khang ngan wanrung hapo ha u bat ngan khawai mit lem bat u bat ma u lem bat nga Hakmi ngawan kloy bat kanong jonga kadon lem bat nga ban ai nong ha uwe pa uwe paro kat kumbalong ke jingle jung u ngalong mga u alpha bat u omika u bankong bat u bakhadu u basdang bat u bukut toin pendam ha jing duai au blei pa jung iba neng lom khui ke kerteng jong me wan ke hima jong me long gomon jong me pedeng jongi ne por bumta kum ke jing sing samla jong balang ke jong me ne nongjri ni don ke benta ke krau yo ban wan yo ban yaseng yo ban pendon burom ya kerteng be im ya kerteng don bor ke jong me long blei jongi tribe ibis nei kum me bladon kan lemot ngi deng ba jong ke snem ar hajar ar pho Tribe in hoy nim cham la yo yagban ai ke jing sakri me la ndrup nai atayo hapol o jong jing sing samla ndre ku try da jing don kan da jing khu da ke jing lam ko jong me ku try ngila yagban long kum ne bing long ngila ku try ban sakri jing sem jongi ngila ku try kham tam lung ba jong kan jan met ku bamta habangila ikban rairo bat ikban pulenak tin khui bintang khamtam ikban yo sngo yak tin gijing sisa gejong me tribe ibis name sumha bandon kan ine por bintang baro nado basdang do wai jong jing sakri jong email bai ne por ba ki eko try ki begin sependam insale lungbai ne por bumta ai pin long go try de jing lam bat ke jing persat ke jong sim khu jong me tribe in sum hai wandon kar kumju namta kilong ying kilong sem ki jong e pol la jong ko balang jong me hoi don kat ma me try ya kilong kumi long pa ki balong ki nong kai ki balong ki nong lam ki ying sem ki jong e hoi ik men para kumju pa ngin nang la try ko ban Bud ye nuk sa ke jong ke bat bangin nang la ko try ya ka ban ai ke jing ro mat ke jong me tribe ibis name sum hai ban ker khu ya ke jing em ke jong e hot langi man ke jing e jing janjar langi man ke jing pang ke jing stom ki do khot met ke jong e ndre ko try ni dwai mat ke jong me dong ba jong karib ke jai ben reu ko e ke jong e tribe in sumha don kan yak perthei rogoi ba kan nang la ko tribe ban phai khmat sme ba kan nang la ko tribe ban it khmat ko jong me bat bangin nang la ko tribe ban wan hajan ko jong me na ko we por se ko we pan yaram me tribe lung ba jong kan jing pang lung ba jong ni sngi bumta kum ki bru ngim la ban tip ban sempang Ndreu try ngi chanya bat ngi IT ka jing lam ko jong me bat ngi nge scam ko try ba kita ki jing pang kinom la ek ban shop jing im jong ngi ndreu ko try ngi dwai ba men sum hai ban bat scam ngi jing im jong ngi pangin like ko try ni kita jing pang jing stom bat ngin kan mau me ba milong doktor halor ki doktor baro haslai ne perthei bat ba melong atrai unong pen khia ob krau melong atrai unong yalam ha jing im gujungi tribe im sum hai ban ger khu me yala jong ko balang ko jong me
long kami long pa kon sam lagi heb berit oi musum hai bandon kat ru kumju dang ba jong gisngi por nawan hajing em gujungi ginang la ko try ban phai khmat same ginang la ko try ban yu I sisa ya gadur khmat habri jong me bat ba snam gujong me ko try kadang ai tu hadu jong ini ski kibamta pansaj pop kiram gujungi tribe im sumhai ban khoj ki donut musim jungi haswami ngap shashkor iktin gijing sisa gujong me na ushakri jong me tribe im sumhai ban kurku ye ushakri jong me abo yeng ban la ban kren iktin gijing sisa gujong me ai ba ki e ko try ki ngin sayo sngo ba kinda long ko try ban suthet ki donut ki musim gijungi we bat bengila ko try ban im ban ya ban shakri me bat yu ban pendon buromru ya kerteng budan bor ko jong me dang ba jong ki men bagi sim ki jongi tribe ya lama me ya gane por na do basdang hadu buai jong ka bat men sung ba ko tribe don ka samla paro ginala ko tribe ban ya de bor ko jong me de bor sim ko jong me ko try nang la ye ban im slai nu perthei ki badam jing bu jing ele tribe im sum hai ban yalam me dalo jong sim ko jong me dang ba jong jing im ko sa ko jong I hoi don kat lung ba jong ski kim nang wan lung ba jong kipor lung ba jong kine snam ginang la ko try ban ai ki jing shakri hakmat ko jong me la hang nong no ko bangi don ngin shakri ngin mau ya me blong ble jungi sngo mo me try jing dwai ngir pat jungi kum shakri ki barit ki jong me no begine bro ngi dem ngi pan kir pat ro kir teng be im ko bathiang tam ko jong try jungi blong Jesu amen. Tingi ngay bo blue stream kurku ko jing puli kum ju jing shash ko ngi kti jong blue ni jan miet mi snor jing dwai ling ban ka shakri jong u de gre ko por ngi ne poi pat sikoi ki benta kata kalau beri osngo ye ka jiroik bekerpang nagi prasamla kepalang ba dian juga ta ngin sa yo pat ye ban shash ko ke jilap nagi jing shan ka kti ngi jong blue ni ai klo shibone ye mesen Nicole smaja ban mesen mighty ram bashwala pang ki ban ai ke jan miet ye ke jiroik kerpang jong pi ngi skam blue kurku pi ba dian juga ta kombolong ngin yo sngo ye ke jingelap nagi kti ngi jong blue aling banai pastor WK hujan ngi kumbalong na pasdang kini ke new tribe gerpang bagi kami lap pembek gerpang bagi KGP assembly yak belatep kum kata ke mission and evangelism Sunday tinggi siumu bagi yo pastor ban ai kita ke janbiat yak jingelap ngi skam buling kurku I baga kubol ngi sio diang kat long ke jingkurku ya perolang ling ba jong ke janbiat dia ke po ya kerpat ke samla bakin suwan skmat ban sim ke benta jongki hadiah nangta I pastor in sim ia lagi jongka benta. Ngalalong hajing domba trim jongka po hajing thalaki besyurkeng ngalangong hakilen di jongka perthei ngalayak sakma kibor ubaman kiwantur Bante ban kum yang ban im ha perthei kamen sim kapisa ki jing kwa perthei bat kaspa ki pen leng ha perthei ngawat ka jing so wa jing snow ban kilong tang si teng por kim ai jing hun si sha day u try bala ban ai jing hun si sha
xem jing ngầu ha là hấp lệnh kỳ jing ya le ki ba bun ja dalak tibas pun ukne yang ngaban wan pelai ngalang kumpul grem ubayai hari klauba banyak tang marwe kamen sem kasoken ja ngayos ngo kasur kabakon to wachepting ngangalong ringkat lembat pi in scam wat gen randi shisha tam hau kam sim ka shem jing ngầu ha là hấp lệnh kỳ jing ya le ki ba bun ja dalak tibas pun ukne yang ngaban wan pelai kumbang along atrai lagi jing bun jan hangaki dalam syati try medon haja day utrai balaban ai jing bun shisha sim ka shem jing slow pa la hấp đen ki jing ya le ki ba bun jan dalak ti bas bun ukne yang ngaban wan pelan dalak ti bas bun ukne yang ngaban wan pelan chairman jong ni ka jingi seng hagan ni ka jan miet ka pamanta kinong kit kam kit khot jong ka jingi seng samla pastor kit men besan kit khot jong ka committee balang ki para samla ki ba iet baro ki para benget ba iet bat ki parlok ki para juar baro haga beningkong ie nga ai kuble ye pi baro haga kerteng ka jong trai bat unong penem jongi uji sukes ubangi nget bade hagan ka kerteng baya ka jinget kristan ka jong phi ba ka jonga lapan su thiet bat ka bible le ka ong ba kita ki ba pen yeso ye la dia ka jingkala ka bamot hagan ka kerteng nyo ban khot ye ki khun ki jong blei ki ban yo ya ka jaka om tang ha ka yeng ka jong blei hanri ki ban yo ya ka jaka ha ka do not ka jong blei hi nyemla klam da ai ngu ya blei bakum ka jinge seng samla sa si sien pat ngin yo ban rung se ki yeng jong phi ngin yo ban ye shem ban ye kendu bat phi lengba ka ni ka online service ha ka ni ka jan mit namar kata ngaduai ba ublei jong ka jing suk unda kerkhu ye phi ki para samla ki para benget ba ye badi ki parlok ki para juar baro namar ka ni ka por ka ba kodor ka ba phi pelat ban sha skor ka ktien ka jong ublei bat kalong ka jing duai ba ublei ha umen sim ba khot un pen yo ha phi ki para benget ya ka bor jong ka jing shisha ka ktien ka jong ublei ba phinang la ban san ha ka jing shisha ba phinang la ban yat ha ka jing shisha ha ka ni ka jing em ka ba man la ka sngi kat ba pidang sa hang ni hasla juga kendo shuwa bagin ya chaprang kadon ka wei ka jing ruai ka banga kwa ban ai ka ni ka por kum ka jing pen kentang yi do not ka jongi
shua bagin yo sngo ya ga ktien ka jong ublei Ngashem halaman sim nadu bayanga uben nadu banga aiti jingem tanggu Jisu kat banga nang syakri kata unang tiang kat bangan ang syakwi kata unang tiang kijengku larutuan kinang bang nang bang Shadin ngan ino tang Jisu kalabyang banyo Jing don kam jonga Upen bet, upen biang Jing ai blay Ngayo diang Yau Jing em Ngan yaro Kat bangan ang syakwi Jing sok nganang yo Kat bangan ang syakwi Kat daunang tiang Kijingku larut rai Kinang bang nang bang Pertei baro Shadin ngan ino tang Jisu kalabyang banyo kat bangan ang syakwi kat daunang tiang kijengku larut rai kinang bang nang bang pertei baro Shadin ngan ino tang Jisu kalabyang banyo tang Jisu kalabyang banyo kakubor ba ublay udan ban penken mau yang i hagani kapor kalong syapang kawi ka topik ka badon jing mot bha ka topik ka badon hakai ka do namar ba ka don hakai jing hikai ki badai yang ko ka don hakai ka jing shisha ka bakum ki khun ki jong ublay ngidang don hapdeng ka ni ka jing yat lenti pilgrim hapdeng ki por ki ba e bat ki ba shitam bat ka bentala ni ka topik ka ba ublay ukwa ban kren ha ka ni ka por kalong haba ublay usngapjar
kapor kaba bat kaba juat tam haga jing em jong ki khun ki jong ublei lani haga jing em jong wei pa wei ubreu ubadan haga perthei kalong kapor kaba uyo i bagani ka jing em kaya tengkhu met bat ki jing le ke babon sertap jong ka jing em bat uyo iru bahakum kata kapor bahaba uduai yo jubab kalong kaba bat kaba jeliu ya baun sngau thu kaktian ka jong ublei na ka kitab Genesis kalong ka bakhat san ka khot ka ningkong hadu ka nong ka bakhat riu ka khot ka ningkong ter kaya thu yangi ya ka riu ka ningkong ka ba yeshem ya ka ta jingyat lenti ka ba I kumba ublei usngap jar bat kata kadei kasara kalayat ya ka lenti ka ba tam ha ka jingem bat ndon basngau thu lem ya ka jingyat lenti ka jongka bat kalong kaba ya ka jing em jong kasara banyet reilem bat ublei na marhaba ublei usngap jar haba ublei yo jubab kalong kaba ban sngau thu kalong kaba ban perkhat ujon klepul uwei ni ginong tho kot ki bapau haba tho ya ka kot kaba ai kerteng the light within you uyat hu kana Syapangga khun jong kabadang dap arpu arsnem kabakit hakamet jongka yaga jingpang leukemia badhabalara sha hospital man lagamit kalaju kren kalaju ong yelau jong kpa papa lanu ki doktor ken pelait no yaga niga jingpang nagamet jonga ujon klepul haba udon na senda wong man laga klepmat ngaya selok bat ka khun ban ong ko khun ki doktor ke la persyang ya ka babhatam te khun ban lau ban lot ban weng no ya ka ni ka jingpang na ka met jong phi hagwe ka janmit ka khun jong kala kali biang ya ko ong papa pila ong ni em ya ublei baga khun jonga ka don ya ka jingpang leukemia bat ka ka ba ublei ulong ya phi papa ujon klepul hagataga kot uong kalong kaba ban sngau thu kalong kaba jeliu ban batai kalong kaba ban yalam jingmut haba ublei I kumba usngap jar ki paralok ki parabanget ki ba I ki jonga baro ngen jubab kumnoti syakita ki bangi it ngen jubab kumnoti syakita ki badon hasenda jongi habangi I kumba ublei usngap jar ka khalep mat ka ba bat ka ba juat tam ha ka jingem kalong ka khalep mat ka ba mapi shimet phi akan do bahaba pinang duai haba phi wat ya ka jingerap ka jong ublei I kamba ublei usyong da ki million miles jubab ya ka jingkwa kado no jong phi ki parlok ki ba I ki jonga ka bible ka yathu yangi bat phi tep ya kata ka jing shisha ba ka jing tular ka jong ublei kalong ba on yai don rengkat balaki breu haki por baro kinong batai ki yathu ya ka jinglong ka jong ublei komu omnipresent god ublei ubadon haki por baro reha bangi mat iki jing jenjar jong ka jing em badhaba duai bamyo jubab kalong kaba ban sngau thu syapang ublei dai na kata kadau bau syakri uba krau jong ublei uba kerteng ujub agal nong kaba arpulai kad khot kaba arpu pra uong ye gini ki kentien ablei shanu medon memyo I kat kini ki jeng jenjar bangakit dan shibun ki khun ki jong ublei habagi ket iki jing ki bam don manu batep badhaba duai bamyo jubab kapan ki ya ga jingmut jing perkhat jongki ngayo pediang ha ka mobile ka jonga ya ka we ka message ka ba ong kumni nga ong ya ublei banga isi ya ka ni ka jingem hanre ha banga shua bangan khliap ya ka ki kentin ki banga latho ong kata ka kubor ngayo sngau ba ublei uong yanga manuba ong ya phi ya ka jingem shu tang ya ublei bat ka jingem jong phi kan long ka babiang ka bible ka yethu yangi baga sara kala na pedeng ki jing khuslai bat ki jing khim jing mot jong ka jingem namar ka jing snap jar ka jong ublei
Ka Bible ka yathu yangi bahagalanong ka bakhatsan ka dukhot ka basan ter ublay ulakular yaw Abraham bat yaga Sarah banaga singkai jongki ngan penlong yaga jat ban riu ka bamut banaga singkai jong u Abraham on pen mi yaw way pat unong bujli regalong ka ba ban up namala ship house nam ublay ulakular shimla jubab yagi jingkwa jo Abraham bat ka Sarah kisi paus nem ba ulakular pila ban mudur parlok ba shimla pendepti pila ban perkhat baga mensim jingbam yaisha ka mensim jingkwa tip no jo ka Sarah kalayo jaka shano ablay medon lanu men pendep ya ka ba melakular lanu men pendep yagi jingkular ki bat hiang ki jong me don ka jing ong ki para bangej bau blay juker ki don ru kajing ong bau blay ju penslam bar kajing sngau thu syapangapor ublay ka ai hagi brew ya kajing tip ba kajing jar jong u kaya pher na kajing jar ki jong ki brew haka Sarah ki sipau teli ki snam kilalong ka bamju kot ya ka henrei hau blay ong ka Bible baki si paus nem kilong tang kandiat second kisi paus nem hau blay kilong tang kandiat second namaru tip lupa yaga bam juga ka Bible ka yathu yangi day namar nakataga daw baga jingbam la bansya joka Sarah kalau ong yelaw jong utengah u Abraham kilet syakam raw ka bagerteng ka Hagar syong kurim yaka andakala kaya ikun ngan syem yai ta ikun bain long inong mi bujli nagamandaka ying jongi ko Abraham haka kitab Genesis ka bak long ka bakhat riu kadkhot ka baning kong hadu bas kabasaw ka yathu bau Abraham ulale kumta para bangait ada pipet haga jinglong briu lani daga jing ngau thu kabakan jabriu I kumba kata kabakile kalong kabadai rehau blay kata kalabak lalu pa ki para bangait pergi parlok ki ba iet baro haba puli ya gani ka benta bar haba batai ya ga jinglong ka bas ngap jar ka jong blay don lai teli ki jing hikai ki ba don jing mot ki ba ublay udon ban pentip hagi ka jing sisa ka ba ning kong ba haba ublay usngap jar penkre ba kilenti jong pi ken long ki ba kham ki jing kular ki si paus nem ba ublay ulakular ka Sarah kilalong ki bam jukut ya ka kisi paus nam kira long ki ba jingai tam haga jing jongka kalong ka ba ya ka Sarah ban up ya ki jing kular jong ublay para bangit ki parlok ki ba ki jonga baro haba ublay usngap jar teng kaya lam ya ka jing mut jing perkhat syagi jing ya tengku met ki ba pang bat ki ba pensngau no mensim balay ablay hadu kata balay ablay mem jubab yang habala ring meraw ya ka kori ten boom ka ni ki missionary da ki sipai bat da Adolf Hitler ba kraw labu ya ka benti ka badon sibon da ki simat ki basukan tha ya ka mit labat sngi hagawai ke sngi habagala duai kalau ong ablay ladagani ka long ka jingim ka bamele yang lembat ki parlok jonga ngatengam sngau thu memut komno ablay habala khayu Harold Wilkie we ni kinong yalap ki ba kraw ubam don kti la khayu hagapor ka ba bat ka ba shitam kat ba unang he nang san ulade ka por ban let school hagapor ka bau kre let school upen shitam yeladi ban penrung ye ka sopti ye ka sweater haka mat jongu ban ka balengo kalong baka kami jongu ka don hasenda jongu Harold henry kam juyarap yo ong ki parlok jong ka balikin pham yaram pham isen yelau jongu kon kaida ka bakerteng ga kami jongu ka ngakwa ban snap jar kenang bangantip bau kun jongaru tip untip barada imei yarap kalenti ka bangan yat kalong ka bae bat ka basitam
ladang ayarap sngau thu yagi jing jenjar jong ka jing em ki parlok ki ba i ki jonga kadon ka jing ong ka ba ong kum ni baga khmat ka ba phu sam rkhie kamot baga ta ka dor khmat kam don yigi jing e hanre ka don yagi jing la ban job yagi ta ki jing e don ka jing ong bah bau blei jubab haba pi duai kamot bau klet henrei baun ailat ya pi hi ba pen job ya kita ki jing e tapi pet ya bible blei haba usngap jar ukwa banyalam ya ka sara syaki jing shisha ki ba don jing mot ki ba dei men sim ban yo i bat ban tip ya ka por ka jong blei pitip parlok kalong ka besuk banduai ki bapang ban ong ba udon u jisu kumunong penkia kalong ka besuk ba penia thu iki wei ya u blei u bala penkia ya ka kantai ka bapang misnam ya u barti mayas ba iki bril ha ka bible andre kalong ka ba banyak ket lem ya uju sya u ba maki gitar ha ka jing em ka jongki Dai na kata daw bu Charles Spurgeon way ni kinong tho gi ba kraw wong kalong ka basok ba pens ngau kemen kalong ka basok ba pens ngau ngo haba kapela jong pi kadap andre kalong ka ba ban ngau ngo haba kapela jong pi kathali ki para banget ka Bible ka yathu yagi baka sara ka ong baka jing im jonga kalong ka balingki ka jing im jonga kalong ka bambiang pura ka jing im jonga kalong ka balatim ka jing yat lenti jonga ka bakordet haba ublei jubab kapan ki ya ka jing mot jing perkhat jongi wat teng teng ru ban kedeu kti ya ublei hagasam ka banyaw punyaw kaya thu yangi uta ubriw bakraw unong yalam kwayo bakraw kapot yung usim David ubakarteng asap sisin ula duway kumni uang ablay melaklet si yagabanis nay kajing duway kabamyo juba kapan ki yagajing mot jing berkat jong kikun ki jong ablay kasara ka ki ka jing mot jing berkat henre ka kelet bantip bahalan det jogi tagi jing udon ublay uba ai hakah ya kalat ban ngau thu ya ka por jong u para banget haba ublay usngap jar pen kre bakin lenti jong pi kin long ki bakam ublay haba usngap jar ukwa bagi lenti jongi kelong ke lenti ki bangin ngau thu ya kapor bad ya ka jing trekam jongu ublay haba usngap jar ukwa bagi briu kin ngau thu ka kamon jongu ka jing shisha ka baar haba ublay usngap jar wat let yad shuama pi yo haba ublay usngap jar walet ya shua mapiyo haba ublay usngap jar wat pentamput shua mapiyo namar ka Bible ka ong lada ki briu ki yat persya ya ka por ka jong ublay lada ki briu ki yat shua makiyo lada ki briu ki yat shua daga ba pentamput ya ka por ka jong ublay ka jing mi nang ta kalong ka ba sherkay bat ka ba jenjar hagani ka ju kalanong ka Bible ka yathu yangi bahaba kata kamraw ka bakarteng ka hagar kalakha yaw kun laai kerteng yau tau kun u Ishmael namar bau de sembay jong Abraham ublay ulaku laru ya kasara badiau ni ukun bangan sa penlong ru naga kepo jong pa naga sengkai jong pa ya kawai pat kajat benriu kajing yat lenti ke bahakmat jong kasara klem da perkat ya kapor ka jong ublay kalawan ra ya kajing ke bakraw wat hadu mentah ai bala ban mudur bagajing tamput jong kasara ya ublay kala penlong ba ujiu hadu mentah uyai le persya ya Israel hadu mentah lawan ra ya gajing ya snam lawan ra ya gajing ya pat lawan ra ya gajing ya pra
Dena kata kadau bo Joshua kalong ka balai ka khot ka baningkong Hasua ba jat ban riu kan rengkang sisiliang ya ka wa Jordan uyo I ka jat ban riu ka yo I ya ka jing krau jo ka wa Jordan but dena kata kadau bo Joshua ulaya sat hakmat jong ublei namar bo kwa ban pentamput ya ka por ka jong ublei uang ablei ai hanga ya ka jing stan but ka surga jong ublei kala penyo sngo how Joshua ba jat ban riu Banong pin sayo iya ka sendok ka jutang. But ay bagata ka sendok ka jutang kaniyat. Hasua jongpi. Ki para banget ba iya jonga baro. Ngiya keren yi ki jing ki bang iyo iya ka imlang salang ka bamenta. Ngiya keren ya ki jing ki bawan ra ya ka jing sono mensim ya ka jing septing ka babon jan. Ngiya keren yi ki jing pang ki babon. Ngia keren iki jing ki babon ki baban bat ki bapen kuslai sat yengi ngio sngo baga sorkar kan saplieno iki jakaban mani blei lada pisngap na baro don ki baong banaga jinglong jong kapor 4 ibet ban pli don ki baong bangila sngo don kam ban syakri yo blei ngaong ye kita ki parlok ken mau wat let ya chua ma phi ya ka por ka chong blei ka ktien ka chong blei ka khot yangi bam dei bangin batai start mangi ya ka por ka chong blei ni em ma kisngi ki ba bat ki ba shitam ban perkhat badon ki briu ki ba mot ban bujli no ya ka plan ka chong blei Don kibriu kibamot ban ya chua ya kapor ka jong ublei penban don ka basirkei habaki pet ya kata ka jing ya lendi don ka jing shirkei habaki pet ya kata ka jing ya lendi ublei uong ya Solomon ngan paria ya ka niga jat ban riu ngan kat arliang ya ka ying jong me namar ka jing temu ban penkan ria no iki plan ki bakan jablei naga hima jongme ni em ki sngi baki por ki bagadon ka jing perkhat ka bagata ka judi hefna ka keren syapang kita ki backward planning rengkat bagata ka run Hodgecraft ka way ni ki start theology kong ni em hagi sngi baki briu menta kile ya ka backward planning Kelani ka jing temu jong ki briu ki babit ki para banget balengim yo I ki kamba akini gisngi ki bamenta balengim yo I ya ki jing phala ki ba ublei on panja haka jing em jongi tadaw kalong bangi ya chua mangi ya kapor ka jong ublei tangkum kanuksa ka baret ladadan mano ba pangkan san hayeng jongi kajing mut jing perkhat jong ikan here sa hospital ndangi la biang hang dong in bu namar bangi dei ke banghet ngi ong tong in nyadwai ong kinong tho ngi em haga juk jong kita ki froki sika ki briu ki bayo I daga bas ngau tenat tang ban dia thu khana ya ka bala ja shadin handrai ban em thamai manta bat banuan ra ya kala sai ka badon jingkerman tikem tre banle kumta ublei habau sngap jar uang wale ya chua mapi ya habau sngap jar udon ya kapor udon ya ka jing temu udon ya ka kam ban pendep haga jing em jong kita kibriu ai bala ban mudur bahaba gajat ban riu Israel haga jing lam ka jong Joshua kabut nadien ya ka senduk ka jutang lakat arliang ya ka wa Jordan ki para banget bet ki parlok ki ba I ki jonga baro ublei uang habangas ngap jar wat let yat shua mapiyo ngidon ya ublei ubadon hau ya gaya ubadon hau ya gapor ubadon hau ya ka jingla ban pendep ya ki ki bagani ka jingem kamla kot ban skau thu dei na kata kadaw bo William Booth unong yalam jong ka bukanhon balang Salvation Army uang haba ublei usngap jar
Bad haba pi duai bam yo jubab. Bersang no sabat ki umat. Bad haba pi le komta. Pin yo I bau blei. Unkat arliang. Ya ka wa Jordan. Ka ba syirkhei ya ka jing im jong pi. Ka jing shisha ka balai. Haba u blei usngap jar. Wat persyang ban sngau thu. Syapang jong u. Wat persyang ban tip uei u blei. Ka jing bakla juga sara kalong. Namar baka ka persyang ban sngau thu uei u blei. Kajing batay lani kajing ong jong kasara kalong. Ublay ula penlingki yang ha. Kasara kabakla ban bishar bagajing sngap jar kajong ublay kan penyo haka ya kawai pat kajing sem mensim kabatamay. Para banget ublay habau sngap jar udan hau ya kajing temu kabakraw ban pendap. Don kajing ong bagi jing temu jong ka beneng hateng ki apher nakil ki bagan ja perthai ui saya kal nong basan pusan kad khot ka pra ong ye gini gantien wat persang ban sngau thu syapang ublei nama phemla ban sngau thu ya ublei phenomla ban syampang ye ka jing temu ka jong u bat phenomla ban sngau thu uei ublei Pin sngau thu ya u onda pila lek no nagani ka perthai bat boy syabeneng ki para banget ki parlok ki ba ki jonga baro ublay syam khot iki breu bat ka ktien ka jong ublay kam syam hikai iki breu baken batai start syapang jong u henre u hikai leng baga bible leng baga ktien ka jong u baken susania au dei na kata ka daw bo unong ruai u ong trust and obey. Sunget bat sukongo tangkat da kalabyang. Namar om don daga way pat kalanti. Ublay habau khot iki kristan. Bat habau sngap jar ka jing yat lanti ka jong u. Ukwa baga jing sngap jar ka jong u. Kan penyo haki ya way pat umau jam jong ka jing em. Ban sngau thu bat ban nget tang ya ka ktien jong u. Ong ka jing tho ngan nget ya ka sngi wat lada kam ai jing shai ngan nget ngan shunget haga jing it wala ngam sngo tho ya ka hanre ngan nget hau blay lada u blay usngap jar haga jing im jong ha unong ruai syam men sim haga tu ka jing ruai haja ka kentang ba udon men sim nga ka kwa ban syong yo I ya u blay Henry usngau to bahateng kajing jar gajo blay kapan yo how tau breu ya kajing syemmen si banang yai penjan yaladi syau blay ki para banget ki parlok ki ba ki jonga baro ublay haba usngap jar ulong ublay ubadon ya kam ka bakraw ko bon pendep hagajing im jong utau breu kadon kajing kentho jugi reu start kiba syampang ye ga ktien ga jong oblay kibu daga ga kantien ngan bu ye ga ktien nong way ki ongkum ni God doesn't give all the details. Sometimes he just say trust me. Ublay ju alot yagi dagi benta bangin le haga jingem bat teng uong yangi Sushania bat nget hau. Ki parlok, ki parajor, ki parabanget, ki ba ki jonga baro. Ublay habaw ngap jar. Udan ni gajing temu ka bakraw. Nakabanta gajing im jongpi. Parabanget ki parlok, ki ba ki jonga baro. Le se piru, pilaya ya gani gaju kalanti, pilaya ya gani gaju kabanta, pila pendap ya gani gaju karukom sisin. Kumbaga sara kalali. Batkat mapinang jan siya ublay. Ikumba ublay usngap jar. Ya gajing don kam jo gajing im jongpi.
Para banget ublay habau ngap jar. Hagapor kaba pidon kam ukwa ban pen kre ya galanti jong pi kaba kam henry ban skau tu bawat laka ublay jong pi udon hasanda jong pi namar kata haganiga janmit kum usyakri ubarwet ujong ublay ngakwa ban bu hakmat jong pi kat tu kat ni ki jinggeli parlok ki para banget ki ba it ki jonga baro hatu ublay ulas ngap jar haga jing im jong pi haga por ka ba pidon kam hatu ublay ulas ngap jar haga por ka ba piak sa yela di naga banta yela di naga bana ki ba it ki ba thon naga bana ka yeng ka sam jong pi hatu ublay ulas ngap jar haba fi feel haga jing im jong pi hatu ublay ulas ngap jar haba pi tep ba pi don ya ka jingpang ka ba pen khuslai ka ba phem yo thia pi no men sim pi arta tin ha ka jingem hatu ublay ulas ngap jar haba pi don ya ki jingkit ki ba khia ki bam don manu batem u jisu ka testament ka ba thamai u jubab ya ki breu da ka ba ong kum ni to wan hanga pi baro ki bathat bat ki bakhia ka jingket kani ka banta ban produk baga jing ngap jar ka joblay kadani ka jing tmu baun pendep ladangi ap bat yaisha ya kapor ka jongu habau blay us ngap jar wat let ya chua ma pi yo haba ublay usngap jar walet batay mapi syafang jo hanritang ban gen bat ban syania ha ublay un kerku ublay un yarap leng bagani kapur ngenya dubai ko kapa jongi ubahap neng ni aingo yemen magani ka jing syakri ke bangi yo ban pendep leng bagani ka janmet usyakri jong me ulo ong ye memela ong ye ukren kotra ye gani ka benta ka ba mau udai ban kren mela ong ye la ujong syakri ba on ye lap komba memela patha ye uko kenrat bad usyakri jong me ula pendep agani ka por trai be ye usyakri jong me magata u yasat uduai ru naga benta kitu ki parlok ki parajor ki para banget ki ba ye ki jonga baro kibayo i kumba ublay usngap jar habaki mat igijing kibabon sertap try ba it me ong te ba haba me ngap jar medan ye gajing tmu ka ba kraw ban pendep namar kata kan rat lada long kaman jong me yarapan pasyaw lem hagini ki parlok hagini ki para banget ba i jonga baro kibaket ye gajing ket ka ba khya gajing em kibadan iki jing khuslai ki bamdan manu batem usyakri jome uya sat lem nakabata jongki bahaba mes ngap jar ablay jonga penyo pat haki ye gawe ka jing shai bakin yo ban ngau thu bamelong ublay ubam jusyong jingai lambe ong bahaba ngas ngap jar pen kre ke lenti jong pi ke nong ki bae hanre melong pat ublay ubanom ino ya kajing im jongi meong bahaba ngas ngap jar wat let ya chua ma pi wat let ya chua ma pi nga ndre melong ru ublay ubakular pat ba men ya chua jongi trai be it me khot ru yangi bahaba me ngap jar meong te yangi wat let batai syapang jonga ndre sunget bat shu it yaladi usyakri jame udwai ngani kapor ko trai ye kini ki long yeng ye kini ki parlok ki ba it baro lagi dani ki jingket ki ba khya ban haba ki duai i gomba me song jingai de ki million miles penyo haki tangka wei ke jing shisha bakin tip ba melong ublay uba em bat ublay uba shisha penyo haki tangka yo wei ke jing shisha bakin nak ban sunget bat ban shu it tangame try nganget mamayo sngaw gi jing duai gi jongi nganget mamayo sngaw gi jing khot karpat ka jongi panama dapat tunang sandor thama balang bagai ga jing shisha di nang ba
ya ka jing syam nan singkan syam ya ka por ka basa badi ka buram ru syaladi aga kerteng uji sungadwai amen. Tegri ke por sahi sian pat gisingoi ke banai go uplay snei ke nilam ke jing syakri ni baro sedang hadu ke por mis penwai no ika tinggi ngaj bigilo diang sibul ke jingku na du ke jing penpului ke kedian ke jong play ke jing duai ke jing rwai ro ke jing rwai kerpang kumju ke jing elap ke kedian ke jong play lingba jing pastor kumju ru ke jing elap lingba jong ke jing rwai tinggi ke jan miet sahi sian pat na ke liang jong ni kum ka Jesus samla jing ke balang ngi pen pau ke jing ngau yu play dari ngai play pi baru lang i bapet bai wa khmi ke program ko jongi ki beton ke ye gisam tadi ke dulu juga pi pidan ngai pen yo mat pen yo diang i ke jing ku ke jong play ting ba jong jing sekri ke jong ke dika jan bien bar ke por ngi pen pau ru jing ngau ngai play sibone ya poro ina shimenta ndu ke dong pen polis dang bot duai ki bai ke jing roi kerpang bar hot kum ju kham tam i pastor Ibahi kini ke janmit, ia kubur jeng jelap ni gospel. Kebangi sekutu sisai pastor itu ni ke sap berkerpang, tang bela ai. Ia ke kubur jeng jelap ni ke ketian ke jong belai. Ri airu kini ke janmit, ia ke jelap lingbar ke sur jeng ruai, kisur jeng gospel kini ke por. Di ngej kam pastor belai kurkui pi, orang peniok pi ke jeng start ke jeng sempang, orang peniok pi ia ke bor, ia ke jengkot jeng kia, kam tam pila ibrang terai ke kam ke jong belai. Limba ke por ke si baro ke basa jong jeng em jong pi terengej skam play ku ni baro lang kena ke jan biet ngej en bi nang dia bakum ju kham tam ke beton ke ye kisam ke yo mat ye ke jeng ku jong play lingba jong di penta po pher pili ke yo la ke jan biet ban pendap kum ki khun samla jeng ke balang de ke por in penwai no ye ke jeng sakriu play de ke bangin ya shim dalang ke jeng ruai ke basan spa andri puar jar ke biyo sngo perta jam hadir ke jeng ruai I pastor ba ai jingilap in sio baham plat lang ini da ke jingker kubat penwai jar kat ki bayo sngo perta jam ben rasau dong keleng kubor bab hatam ai jing khot kan sawai ki nut kan ngam jar kat ki pamon towan jar kat ki pamon red bat crow reus ba real to kat ki paton skap nong pen impai ukot ki pamon jar kat ki pamon towan jar kat ki pamon kim dei shu ban hu teng ka jing khang dang ring hang yeng joi kloi to yeng Jesus Christ ulong kalen di jing im neng jar kat ki pamon Jagat ki pamon red bat crow reus ba real to kat ki paton skap nong pen impai ukot ki pamon jagat ki pamon towan jagat ki pamon has ngapik din basyai jagat ki pamon jing derwa kampat wai jagat ki pamon jing im kin yo kerhai jagat ki pamon towan jagat ki pamon red bat proud reus ba real to kat ki baton skap nong pen impai ukot ki pamon jagat ki pamon to
Tuhan. Tongi nya dubai ban penuai no ini kejing seng kejungi. To ai bagajing ai kepada biang kejung uji suke sebau turai. Kejing iet kemamayan kebapla kejung beli kupana bam jukut. Kejing selok kejing pensyat buar. Kejing lam bat kejing kersyan kejung mensi makut. To kan long rengkat lambat ngi. Kan long rengkat kerpang begitu ki parlok kiba iet kejongi. Kiba dana pedeng kejing kiba bon sertap jong kejing Kinong rengkat bagi rempe yeng kristan kejongi. Mengenang lak ban yai syania tangah mai ki por barok. Kilong rengkat bagi ri bagi jat ban riu ke ba iet kejongi. Wada pedeng ki jing pang ki jing sitam ki ba syirkai. Hendrakan penihyo hangi ya ke jing pensyat bor. Mengenang lak ban syania tangah mai. Kalau rengkat begitu ki ba dem ki ba mani ya mai. Ki ban hang ni ba kelang setelak ke berthai. Mentabat ki bam jukut ru ala karta. Amen.